Kane ka dei ka skul ka jong nga kaba rim. Mynta ka sngi la ïoh ban thied ki katto katne nangne. La ïoh kine, kine, kine hangne shi pla hangne. Te bad, khublei lok, mynta ka sngi ngan ïalam ïa phi sha ka skul kaba nyngkong tam ka jong nga kaba kyrteng ka KMD. Nga ïoh khubor ruh ba ha kane ka skul mynta i don iwei ba ha ïing i la plie ïa ka dukan ka jong i kaba die jaiñkhon. Peit kane ka video haduh ban da kut, ngan ïalam ïa phi bad ban pyni don aïu ha kane ka skul ka jong nga kaba nga leit naduh klas nursery mynshuwa, ka skul kaba nyngkong ka jong nga, don aïu ha kata ka skul haduh mynta mynne. Kane hangne ka dei ka skul kaba rim ka jong nga naduh mynshuwa mynshuwa, naduh nursery nga leit hangne, naduh nursery haduh klas 3. Kumne hi kane ka building naduh mynshuwa ba kyrteng jong ngi ka dei KMD. Tai hangtai i dei i kamra jong principal. Kiba nga la shong klas ma nga ka dei kane hangne hapoh, ba ka dei hajrong. Te kane hangne dei jaka ba ngi shait ïaknieh kot kudi mynshuwa. Ba kane dei jaka ba ngi shait ïa bam ja jaka. Hynrei kane baroh ha kane ka building kane kumjuh naduh mynshuwa ba ngi dang rit. Nga kynmaw mynshuwa hangne ka don ka jaka kaba ngi ïoh ban shong soh padoi, shong syntuid, i don jaka bam ja, bam tiffin hangne, ba kane dei jaka ba ngi shait ïa mareh, te ngi shait long assembly katai hangtai. Ngi shait long assembly mynstep mynstep. Te mar ïa wan, shait wan buh ïa ngi hangne, kiba ha ïing ha sem shait wan hangne, bad nangta ngi shait ïeng assembly hangne. Ki klas kiba kham heh ka dei hangtai hajrong, bad ïa ngi kiba kham rit ka dei hangne hapoh. Ka nursery, klas 1, KG, ki don hangne hapoh lada ngam bakla. Te kane hangne ruh ka dei madan ïa jingshisha, te ngam tip la ki mut shna aïu tip hangne, nga tharai ka la ym dei ka restaurant. Te ka dei ka gate te ka dei kaba heh bha kumta hi, tangba mynta ki la shna kham bha, ka la long ban rung kali, ba la ïoh ban park kali hangne. Te nga sngewsih ba ha kane ka skul kam don shuh, hynrei lada dei ba don nga la ïoh ban ïakynduh ïa ki nonghikai ba kumjuh ruh ki khynnah skul lehse. To, kam pher, hynrei ka dei nangne ka jaka kaba nga ïoh jinghikai naduh mynshuwa mynshuwa ba ka dang rit. Te mynta hangne pat ha kane kajuh ka skul, ïa don ba ine ba ha ïing jong nga iba pass nangne na kajuh ka skul hi, la plie ïa kata ka dukan hangtai ba kyrteng ka Fabulous Family Store. Kaba don ïa kine ki jaiñ ki nep kiba itynnad itynnad, ba kiba phi donkam ban wan, namar la phi sah lei hangne Mawlai te ka suk bha, ka jan bha ka jaka, namar ka dei tang nangtai, tang nangtai na surok hangne, katai hangtai lei ka dei ka jaiaw. Kaba mut ka dei hapdeng sor, lada phi wan ruh ka suk ban park kali ruh ka suk, kumjuh ruh ïa ki jaiñ kiba heh kiba thias ba thias, ngan pyni ïa phi kane mo. Pynslem shuh, wan noh wut wut, ïoh lut lut kine ki jaiñ ki nep, namar ba lada lut kin poi biang te lada phi ap biang kham hadien lah ban kham slem. Hynrei lada phi wan noh mynta wut wut te phin dang ïoh ki kiba kham best. Dei em kong nong dia? Ka dei. Kane hangne ka dei kawei na ki classroom ki jong nga kiba nga mynshuwa mynshuwa nga la ju shong teng, shong class teng. Te ba, ka jong ine ruh. Ine dei i kong Nadia, i ba ha ïing jong ngi nangne napoh Ïewrynghep. Bad i la seng ïa kane hangne, ïa kane ka dukan hangne mynta la 4 bnai kynthih. Bad ki ju don ki sale kiba man man la ka por kiba phi lah ban ïoh. Oh, hangne nga buh ïa ki jaiñ khyllung kiba dei naduh newborn haduh 13, 14 snem. Teng teng ki shu poi ki jaiñ kum ïa ngi ba rangbah ruh. Ki shu poi, te ngi long lucky kumto. Shu ïoh hi teng teng ïa kiba heh ruh. Hynrei ka main ka dei ïa ki khyllung bad kynthei bad shynrang. Kham ñiar koit ba ki khynnah skul kin ïoh ban leh business ha skul la jong. Te bad i kong Nadia hangne dei iwei ba don bok tam ba ïoh ban leh kumta. Te kane hangne lada ngam bakla ka dei ka class 1, class 2. Class 1. Class 1 kane ka dei ka class 1. Class 1. Ban ai khublei i trai ruh ba i shah kum ïa nga mo, iwei na kiba wan skul hangne ban plie ïa kane ka dukan jong nga hangne. Bad lada phi wan hangne, phi sa rung ha kane ka jaka, kane ka dukan hangne, kaba kham sngewsuk sngewsuk ka long ba lada phi wan ban shop nangne napoh Shillong Fabulous Family Store, ka mut phi wan rung ha ka skul kaba nyngkong jong Bah Kut. Sawan wat pep. Ho, ka 67 tarik jong u bnai May kan sa don ka sale kaba hit bha hangne. Sa follow ïa ka page jong ngi, ka dei ka Shillong Fabulous Family Store ha Instagram. Hangto ngi update man ka por. Ngi leh ruh ïa ka online delivery, ngi deliver all over India. Te phi don hangne Jowai bad kiwei kiwei pat ki bynta jong kane ka ri ka jylla ka jong ngi ruh, i lah ban pynpoi. Mo, kane ka dei classroom, kawei pa kawei kane ka dei classroom baroh khoit bad ka don ka paikhana shatei, nga dei peit paikhana lang kumno. Oh. Kane shane, kine dei ki jaka, dei ki paikhana kiba mynshuwa mynshuwa dang rit ki shait wan. Shatei shajrong pat ki dei ki classroom kiba kham heh, ki jong ki class kham heh ka dei shajrong. Miracle. Kane hangne ka dei jingshisha ka dei, kine hangne ka dei ki classroom jong ki khynnah skul kiba la leh sha kiba la kham heh class. Bad nga sngewkmen mynta ba shane ruh ki dei ki paralok ki jong nga hi kiba don ïa kane ka dukan hangne. Te ki ot ïa ka ding kumtei ruh. Kat kane ruh ki print ki leh. Ine em, kat ïa la phi kwah phi lah ban wan ïa u kong Miracle hangne. Te ki don baroh ki dei ki paralok ki jong nga suda. I would like to add, kine ki dei ki paintings jong i Bah Raphael Warjri, jong Beauty Academy. They're on sale. Custom made plates hangne baroh khoit. Ka don katei kaba shad pyllun pyllun kum kato ka radar te Lumshillong ka don te. Phi lah ban buh kyrteng na bynta ka dukan jong phi, salon lane cafe bad kiwei. Te dei master jong kane ka dukan hangne, te dei dang shna scooty hangne ka khyllipmat. Te phi kwah ei sa wan hangne mo kum kine ki jait jingshna. Creative Sign Design. Ba hangne dei ka team jong kine ki snar, shna sign sa ïa baroh khoit. To, ïa ka shawei pat ka kamra. Katai, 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 katai. Oh, furniture. Yeah, ready-made furniture. Ah, nice. Alice, ha jingshisha nga leh video ïa kane, kane mynshuwa ka dei ka skul jong nga. Phi dei hangne phi. Ni mynta ni ki high end furniture hi. High end furniture. Khublei shibun ïa phi peit ïa ka video naduh ba sdang haduh ba kut. Kane ka dei ka skul ka jong nga kaba rim. Mynta ka sngi la ïoh ban thied ki katto katne nangne. La ïoh kine, kine, kine hangne shi pla hangne. Te bad Fabulous Family Store. Ki jaiñ ki nep, namar ki khyllung khynnah, ki khun ki kti, ki pyrsa ki jong phi. Wan hangne bad wan ban ïakynduh ïa i kongkong hangne. Lada phi donkam jaiñ khyllung, wan hangne. Let's go. To, okay? To, khublei shibun. Sa ïakynduh biang bad phi ha kawei pat ki video. To, khublei shibun, khublei shibun. Khublei shibun, khublei shibun. To, to, okay? Khublei.